Arngut kinongnya kali bat ki passenger ki basong kali hakawai ka sumo kamai kilaman saujur hadin bakawai ka baleno kabadon yo register number ML10B khandai san lai khandai kalali tenra ya kawai pat ka sumo kabadon yo register number ML06 san riun riu khandai ka khubor ki pulet ka yathu bagatai ka jingja kalaja haka ar tarik upanai risau por kumbashi baje no phaisngi aa habala poi haki benta ka surok ba jong ka snong jentru katkum ka khubor ki pulet layathu ru bagatai ka baleno ka dei ka bami na umdihar bathmu banle sha umsau nong kharai hanre habala poi hakatai ka benta katai ka baleno kala rensit sha shiliang ka surok ba mar persha batenra da ka bakiu nalor ka khmut ka sumo ka lakno bo nongnya katai ka baleno ulapan hair state palat hadu bo umla shu bante lakam ya ka jing state jong ka kali bat ka bala penlong banwanra ya katai ka jingja accident ya ki bala mansau lakit no sha civil hospital nongpo bat kham hadin lapan kan ria no ya ki sha civil hospital shillong